Ngepediang sumbai pi baro ki parungat ki biet nado i store jongi ki teman san ki belong ki nong serai jonga balang ki dekat komti balang ya pi ki long kemi ki long kepa ki khun samla ki hab ki berat kat ki bala banyadan thag ni kapor ngai kublai pi baro ka kertang ka jung trai bat unang penem jongi uji sukses ngapediang sung baru na kebenta jong pi baro ki parungat ki ba dan ki yeng kisam ki parlok perjor ki baju pet ya ki baju sno lambat ke balang lengba ki program jing seng lengba ke channel jong ke balang ya piro ngai kublai ka kertang jong tribe nong penem jing uji sukses ngait bo blai unyo ban kerku bat pan yalam mingi lengba jong ke ni jing seng naduk ke besdang haduk ke bawai no ke jongka Keketian ke jong belai ke khat ingi lengba ke sam ke bakhandai pausan ke dekat ke ban riu bat ke ban nyo ka ong kum ni ali tungin yamani bat dam ngan tungin ya dam kho siu hakmat utrai nong thau jongi naba ulong u belai jongi bat ngilong ki briu ke jaka phlang jong u bat kilang brat kekti jong u ngini ya chafrang ke jing shekri ke jing yo blade ke bangin ya solang ke jing roi ke ba sau spa sau pausan bat sau spa life sau na ke kot jing roi ke ba khamrem lam yanga atrai jehova pelkrem leng ba ke perthai nganga telat mami tu ai bor beten yanga dekti isnai kat banga em the athe la jing ai berat lai telik dekat ke jing roi ke ba sau spa sau pausan
kejing puli na kektian kejong blai haswai ka bangin sayo banyalit lang kejing duai kalong na gospel kat kum umathias kalnong ka basaw kadakhat ka banang kong hadu ka bakhat wai kektian ki baong kum ni anda kum ta lai lam no yu jisu do mensium syagri klau ban pun shoy u do satan anda ula sya jenet sau posngi bat sau pumiet hadian kata ulat ngan ti habau tau nong pun shoy ulawan ha u ulaang lada melong ukun ublai to hukum yakini ki mau bakin long ki kpu hanrei ulai thu bat ulaang latho bom tang da ukpu hi ba un ubriu hanrei da ki ktien baro bami no na ka shintur ublai anda kum tau satan ulai lam yu syakanong ba ka bakhut bat ulabu yu halor jrong ka dong ka temple bat ulaang ha u lada melong ukhun ublai to penno yeladi nabalatho un ai hukum ki angel jong u syapang jong me bat kin ra yame hakikti jong ki bayo kumnu me jenthut ila ka kejat ha umau ujisu laang ha u latho pat menom tunju yu try ba ublai jong me usatan ulai lampat yu syulum bajrong bat ulapen i ha u ye ki hima ka perthai baro bat ya ka buram jong ki ro bat ulaang ha u kita ki baro ngan saai hami lada mendam bat mani yanga anda kum tau jisu laang ha u kilet no miu satan nabalatho men mani yu try bo balai jong me tang yu hiro men syakri habakum tau satan ula ino yu hakami ro ki angel kilayawan bat kilay syakri yu ublay un kerku ya ka bapuli nagaktian ka jong u ngine pendam ha kijing duai ko blai ko pa jongi ubahab nang ublai ubadap da kijing iet bat kijing isnai ublai baga benang kalong jaga syong bat ka khat ka jong ba ka khando kalong jaga yu ka jat ka jong ba ngai ngu yami ko pa bien balang ba jong ka ni ka no pai sngi jong ka ni ka sngi ka ba kraw ka ba kentang ka jong ba melapala yangi upat lang ubala siu spa u jong ba mangin kiu hakni ka yeng ka bakhut ka bakentang ka jamba mangin yo bantai yakni ka duan jong ka jing mani ka jing syakri ka jong yamba ngai ngu yami ko pa bien bamalaya ya ka bandan rengkat lambat ngi lengba jong ki sngi ki por ki balalat no lengba jong ki tai ki khat wei tli ki banai ki bengeladap ban yat lengba ban mentang ila jam so mau jam ubasau jong uni ubanai ubakhat do jong kani kesnam try nginget skam bat ngitep syai ablai bangi long kumni ko mangi long hadu kani ka klip mat daileng ba ka jing dan rengkat bat ka jing yalam ka jang ba try be isnai hagani ka por kumni hagabasdang ngiwan ni kaban buti hakmat jong ma ban khat kerpat ya gajing dan rengkat bad ya gajing alam gajong mensim bekhut lengba jong kani kapor ka bekentang nadu kumni hakabasdang hadu ka bawai no ka jongka bagi ki baro ka bingin sayo ka ban pendap lembah jong kani kapor lagaloi gajing roi gajing duai gajing puli ka ktien ka jame gajing ai bad kham tam jong ka bayo ngoi ka khubor lembah ka ktien ka jong ai ken ko try bakin da long shisha kum kita ke jing kenya ke ba em ke ba khut ke ba mi men da pediang hun kan hakmat ka khat ke jing isnai ka chang ba try nga dwai me ke ni ka por to nang ker khu ablai yela ka jong ka balang ka jami ka bamla sen ha ke ni ka chaka nang ker khu atrai na doi pastor ki teman besan kita khat jong ka komiti balang oh ya baro kita khat jong ka balang mena ai ki ko try ya ka bor bakinang la ban ya syafrang haga jing ya lam tipal kram jong ki hasla jong ke ni ka perthai bakin ya da ka bakin pai shami kin khamit shami bat bakin snos kham kan tang hami ubalong uding so wan u bashisha to nang ker khui la ka jong ka balang ka jami atrai bagala la banang san banang roy na
naga por naga sngi naga jing jap naga jing alam bat naga jing pensat bor kabada umun sim bakhoj uchang ma syam ablai kini ka por kabadang sa nyai ti ngibuti bat ngisyanya haga jing alam ga jing mensim bakhoj uchang ma sngo ko kan rahat e kabangu na bangi dam ngi dwa ngi khat kerpahan kini baro haga kerteng ga jing tribe unong penem jing uji sukres mentas tu ki babam cukut ro amen. Tua kini kopor ngin yo ban pendap ikikam jong kapalang dengan khat iskutri bain pendap ikikam jong kapalang. Kajing kublai yepi ki parwai baro na kapalang lemi ki weipat ki bla bandon na kapor ki yeng bekatang ku jublai hak kerteng ga im garan bor utrai benong penim jengi uji sukris kajing kublai ka lejru syapi ki parnget ki bala bandon lang han kapor hak nika yeng ka bekatang ku jublai ni bakum kabalang kan sayo man pelaj yang nika program jo kajing syakri leng ba ke YouTube channel jong kabalang Presbyterian Mauro kajing kublai yepi hak kerteng uji sukris. Kini kalau kesengi keba kerpang keba ngitip kum ka Bible Sunday barhak ni kapor ngisngu kemen shibuna bangiran hapling jengi ye Reverend PD Shangpliang i pastor idan haka Mausunram District bat ka Shela Presbytery pastor nakaliang jaka balang ni penpau ke jing sungu suburam epi hakaba pilala ban penkok ngu ya kaba pilala bandan rekat bat ngi hakanika por hakanika no phais jok nika sengi ban yarap yang hukum kanika sengi ka bakerpang ban sam ka kting ke jublei bat ngi skem baka kubor ka boblei la penshan hakla no jong phi kalong ka jikru men sim yang ngi badan han ka ying ka bakatang ke jublei bat ikitu ru baro ki bala ban khmi link ba ke YouTube channel jong ka balang Presbyterian Mauro nakaliang jong ka balang ni pha phi ka jikru ku do ya pi ke yang kesem hibar ko we boblin ai pi ka kot ka khya bar kham tam ka jing syakri piran pa ai pa joka balang ke district presbytery ba kasinot ru kumjo hakani ka por man sobam ka pa ki osher jing balang banlum ya ke jing aingu ban hadin blalum ya ke jing aingu an sobam ka pa ya temsan es sing do ban duai ya ke jing aingu bar dubu ka jing duai bekerpang ya ka jing tray kam joka Bible Society kinongkit kam ke jongka bat yaki BSI auxiliary ki badon hakari India barokawe doni duai oblei bokpa jingi ba beneng yuan wanango yame trabi ne kapor ko bokodor ya ban penyo yingi kum ki bangai trabi ban yo ban kiyo ka yeng bokoi kentang ke jome yang punya syakri pun pedon belum yami, bat kam tamatrai biin yang menjun sap ya kedien kejami. Nyanyu atrai biin melong belai pun cino, hak singi ki por ki cengim kejengi. Orang layak saya kendat, dia kihat we teli ki benai, junus nam ajar puar, ban mistang isa sunu benai, bakat atrai biin. Abang yang kertiang dien trabi ien, i bagi jengker ku ki jami, kam jeno trabi ien, ya ki yeng ki sem ki jengi, bat ya kabalang hi barak kowe trabi ien. Isnai tekendat, na rap yang nang aibor mesim ingi, ya mila tekendat ya syakri yemi, hagsi ki por baro trabi ien, melong belai tekendat, bakar ku ki jengim ki jengi. Melong belai tekendat bependap ye ki ki rekam hak jing im ke jengi poman ksi bat ngiwan raro ni ka po trai bi ini jing ai tekendat ibalong jing kerku ke ba mila kerku ke jing im ke jengi hakikam ki jam ke cai kta jengi kum ta ngiwan ra khindiat ta bi sika kam ke jomi isnai tekendam kerku ye ki mengelong babet atai bi ya keba seno ke balang ke penjat trai kinlong siapan pengkra yo keteng bakui ke jomi trai bi ni dua te kendat ne kepor mar kalong ke singi te kendat kebangi te kendat ni rakhi ya ka kum ka Bible Sunday trai bi
Ni doai te kendan sendor kan. Nam ta bisa ya te kendan. Jangan nikarin dia kejengi. Haga Islam te kam kejengka. Kelang kejaka trabiin. Makum no bukinang la te kendan. Man penang saplang ya gospel kejome. Kam tam sekitu kejaka. Imam payos ngoy ketin kejome. Kerku trabi ginok te kejengka baro. Kepadon hanis long pada wicaka trabiin. Ai begin la besakri yemi. Ai begin la te kendan. Menang ya penon burom yemi. Hakisi ki por baro trabi. Kerku trabi. Ya benta baro te kendan. Hangi dua te kendan ni por. Isnem kerku kerpang sakri jome. I pastor sang pelang. Belawan na jengai te kendan. Banwan hani ke balang ke jengi. Mensam ya ke kubur ke ketien ke jome. Isne menderekat ya i te kendan. Ai berkubur ke binsam. Kalau isyak budai biang ke kumkaman ke jeng sne ke jome. Kenapa mengi baro ke basngap basngo ya ka. Ninyo patrabi i kabur. Mengenala te kendan ban sakri mi si por baro trabi. Kerku trabi i si basa ke jeng im ke jengi. Nabak jeng Jisu ngipan. Amen. Ngilapoy syakui pat ka benta jong ka jing syakui ka jong yo belai ka bangin yo ban snap an sya skor no ya ka khubor lang ba ka ktien ka jong belai ti shwa bangin yo snow ka jing slak lang ba ka ktien ka jong u ngnya so lang pat ka jing roi ka ba shispa lai punyo shispa lai punyo bat shispa lai san na ka kot jing roi ka ba khamrem pha atra ya la jing sawa menta da ka bor ba kra Banyale ekak tien jong me sya bubriu umla kan pau yat keleng ding boneng thang ka bomand bat jing bang bero artlik dekat ka jing roi ka ba shispa lai punyo nang kong ngapan pau ka jing sngongu yo belai ubala pela enga usyakri uberat ujong u banyadan benta lam bat phi ka balang ha ka banyalam yakni ka jing seng bat ru ban ban ai ya ka jing slok lang ba ka ktien ka bakhot ka jong u ngai khu belai ye phi baro na do I pastor jongi I pastor London iem ibanganyo ye I kum ikpa jonga ha ka kam jing syakri u belai Iba jui I bor but I mensiam shikat day enga hagajing syakri yo belai ngai ku belai se sisien ye phi kitman besant jong ka balang
Isnotho bagi danro teman san elect jong ka balang kita khat jong ka komiti balang bat ye phi baro ki parnget ki be kat ki bala banya dan hak ni ka por ngai khublai ye phi hak ka kerteng ka jong trai bat unong penem jongi uji sukres na ka mentai ladi bat kini ki belewan ban senran yang hak ni ka sngi ni syamru ikni ka kabu ban ai khublai ye phi baro ki parnget ki be satang kumba lai tayo ngin sayo ban rakhi ye ka jingwan long briu ka jong trai bu nong penem jing Jesus Christ kum tang isyam ikni ka kabu ban ai khublai Christmas in advance ye phi baro ka Christmas ka badam da jing sok bat ka jing command ngai ka jing khublai ka bekerpang ye ka program komiti jong ka balang kabalakan mau ya ke kerteng ke janga ban ai bentalam ha ke jing mani jing syeku yo belai lambat pi bat kani kalong kasien ke benengkong yang mangan yo ban rung ha kini ke balang ke jong pi bat ru ban yang na kini ke jaka ke bakentang ngamlan ya ke jing shisha bakum upustor ubadang khana ubadang syurung sian syakakam jing syeku yo belai kum pastor bawan nong kendang ngamlan ne jing shisha bahabawan ban kran sigi balang sar kadan ke jing snutieng kadan ke jing snukyo ban yang hakmat jong kinong syarai ke blong kum ki kpa ki jonga ban yang hakmat jong pi pat lang bela siu spa jong belai rei habala khat ngapdiang ye ke jing khat ke jong pi daga bas ngoret bat ngakerpat ret yepi bapin snobha ban maulam yang ai kijing duai do blai nang yai ke ban pensat bor yang a manganang la e ke ban trade up e ke kang ke jing penem ke jong u oblai nang yai kerkhu yepi ka balang unang yai ke ban kerkhu ki long ying ki long sam jong ka balang bapinang mat e ke jing kerkhu bat e ke jing alam ke jong oblai halakasngi kumlaong dai Sekretari bakani kolong kesngi ublai ka bakerpang ya ka blatep ya ka kum ka Bible Sunday lani ka sngi utrai ka bapenlong ka jing rakhi kerpang na ka benta ka jing trai ka bayadai bat ka ktien ublai bat kani ka juhap ka tayo ka benengkong ka sngi utrai ka benengkong jong ubenai Disember kadai ka sngi utrai ka bapen kerpang bagi Kristen ki balang ken rakhe yakni ke sngi ban kenmau kumangila kenmau gi jing duai ya gi jing trei jong ka Bible Society jong ka perthai baro kawai bat kerpang na ka benta ka Bible Society jong ka Rui India ka jongi ka bakan thop larang bakla kum bakhat santli ki Auxiliary Bible Society haga ka silang auxiliary ka dei ka wei na kita kathong jong ka Bible Society ka long ban pen kelai ka ktien ka jong blai syabaro ki jat ktien bat ban pen priang ka ktien ka jong blai se ki jaka ki bopher bat se ki jat ban riu baro kani ka sngi ka kentu yangi kum ki banget kumangila kenmau ha ki jing duai bangin yai ru ban kenmau ha ki jing duai ki jongi shimat na ka banta ki nong trei jong ka Bible Society hagri ki bopher khnang ba ka ktien ka jong blai lam ba ka jing trei ka jong ki kan la e ka ban pilot syabaro ki jat ban riu ba kiro kin yo ban tep bat itho you try bat unong penem jong yu Jesus Christ syam ya syafrang pin pendam sesisian ha ki jing duai ktien jong me ai ngin sngo ba dia ka bor ka jong ka hangi atau keran atrangin syashko nabar melong ublaihi pengentang ngelau jong usyakri uberat ujang ma ubelong tang ketendong jeng pensawa ban pensnow ya ke ka bamedan ban keran hangi lengba ke ketien ke jong ma kijing pen kra ke long kijing telat kijong ukum ubrio ringa duai kijing penjanai bade kijing pensle ai bakan long naga khat kijing isnai ke jong ma namar ka kerteng Jisu ngapan amen kadan kato ka jing ong hagak tien parang ka ong hell is well
Lani ka jingkot jingkia ka long ka spa. Ka jingkot jingkia ka long ka spa. Kamot ayu habaong ka jingkot jingkia lani what is health? Kat kom ka definition jong ka health education ka we ki kat ka bang ikan mau bang je pulia ka por balet school. Ka batai kum ni syapang ka health. Ka ong health is a state of physical, mental and social well-being of a person. Ka jingkot jingkia kadai kata ka jinglong ka badan ya ka jingbit jingbiang pura lani ka jingbha ha ka met ka phat ka jongi ha ka jimut ka jingperkhat ka jongi bat ha ka bayadai bat ka imlang ka salang ka jongi une ka briu ki badan ya ka jingkat jingkhia kidan ya ka jingbit jingbiang pura ha kini ki lightly ki benta balada ka wei na kini ki lightly ki benta ka dan ka jingthut kakta ya ka jingkot jingkhia jong une ka brio kidan ka jing yasno ka wei ha ka wei pat lada une ka brio kim dan ya ka met ka bakat ka bakhia kakta ya ka jimut ka jingperkhat ka jongki lada ka jimut jingperkhat jongki kam long setia ka bebit ka bebiang kakta ya ka jingya dai ka jongki bat ki wei ro banakni ka rukam ngotho syapang ka jingkot jingkhia akani ka met ngakwa ban ringder yangi hakni ka por syakawai ka phang ka jingkot jingkhia ka bakenja kristan ka ban long ro ka phang pedang jong ka jing slok ka jonga hakni ka por ka jingkot jingkhia ka bakenja kristan bangin yo akani ka jingkot jingkhia ka bakenja kristan kadan kawai ka kat ka ban ai jing hikai ki jing batai ki babnya ki dawai ki ban penkat ya ki jingpang ki bahar rukam ki bakum ki bangai da uji sukres ngia kendo aga jing yahat nanti jongi hasla jong kini ka perthai bat kata kalong ka bible ka belong ka kdien ka jong play ka bangi kum ki bangai nginyo ya ka kum ka kap ka bakhut ngidan tang ka wei kakat ka bakhut bat kani bat kata kalong ka bible ha ka bahaka ngin syam ya ki live ho khandai teli ki kitab ha ka testament ka berem bat ki ar punyo teli ki kitab ha ka testament ka bathmai la tho e kani ka ktien ka jong play da kum ba sau phongat ki nong tho ka bla simpor ha do kum ba khat san spas nam a wala da la tho ada ki brio rei ong ka ktien ka jong play bagi jing tho baro ki long ki bla persat mensiam dau blai ong upo la ka siti ka ba su timothy ka nong ka balai ka khat ka khat nrio parnget be e pila ban keli yang ka ni ka por ka e kata ka jing ka jing khia ka ba kenja kristan lani what is christian health naga tu ka definition jong ka health education ngala bu hukum ni ka jing khia ka ba kenja kristan kadai kata ka jing long ka badan ni ka jing bit jing biang pura la ni ka jing ba ka met ka phat ka jongi ha ka jimut ka jing perkhat ka jongi batro ha ka jing im ka ba kenja mensiam ka jongi Christian health is a state of physical, mental and spiritual well-being of a person. Kini ki long ki lai tali ki paya ki bekerja ya ka jing im kristan ban penlong yengi ki ba biang pura ndong shadong kidan ka jing dai bat ka jing sno kawai pat habang idan hapadeng ki jing pang jing sitam haba ki jing dok ki jing kerdu ki ban ya ka jing em ka jongi ki kta ai ka mat ka jongi ka kta ai ka jimut ka jing perkhat ka jongi ni perkhat kuslai ki bada bangim la ban te la kami ki jimut jing perkhat ki jongi ka kta ai ka jing em ka bakan jaman siam ka jongi hakaba ka penthat no yangi bangin mani ngin shekli oblai ka penjngai no yangi suki na oblai bat teng ka pen arta tien ro wat ya ka jingdan ka jong oblai de yakini ki lai teli ki bentakan ki ba usatan uhyar sma bat ukwa ban pentlat penswai ngi kum ki banget ya ka bala pensisharo ha ka ktien ka jong oblai kabantah ka bangalabu kum kanong rem jong ka jing slak hagani ka por ka long na ka gospel kat kum Mathias kato ka bantah ka bangalapuli ha ka basdang kalanong ka basaw ka khat ka banangkong hadu ka bakhat wai nganong pulisyo ya ka
Kini ki bentah ye ki bangala pulih ka basdang ki tho ingi syapang ka jeng pen shoy yo jisu. Ngi kan mau bahadian bala pen baptis yo jisu do Yohanes sakawa Jordan. Lelam no yo jisu do mensim ba ko cha ka riklau ba an pen shoy yo do satan ong ka ktien ka jong blai. Ka riklau lani ermas ha ka ktien krek. Kadai ka jaga ka bakenja. Kadai ka jaga kabamdan basyang basa abriyo. Bat ka theology jong ka riklau. Ka thau ye kata ka jaga jong ka jingpun kre. Ka jaga ka bangi ap ya ka jing thmu ka jong blai. Ya ka ka bangi dei banjang. Kalong ru ka jaga ka bahikai yangi. Kumno bangin nang bansyania hau blai. Ngi kan mau iki khun Israel hadien makilami na kadri ka jinglong mrau na Egypt. Kilade ban yahat lembai ka riklau sau pos nam. Kum ka jing pen kre ban poi she ka ri ka jing kular. Hapadeng jong kata ka jing yahat lenti ka jong ki kilade ban mat sibun ki jing ki bahateng kila khnyom yo Moses unong yalam jong ki namar ki kutlat jong ka jing Reu belai lapan pau pat haki ka lenti bagi dei ban yahat. Leng ba jong ka jing yahat lenti jong ki ha ka riklau. Ki mat ye ka jing bha bat ki jing isnai ki jong belai. Kum no bo belai la pelat ye ki ban jam siliang na ka duriau ka basau. Kum no bo la besai ki da ka mana bat da ki siar khlau. Kum no bo la yat haswa jong ki da urishat la oh mensngi. Bat da urishat deng men miat. Kadi ka jaga kami experience ya kejeng dan kejong belai. Kiparunget biit abang ngipai sya geni ka benta. Ngila ban keli. Balai bakat ya ujisu. Ubalang laingot ha uwei ublai. Lapan syoy u. Hatu ka ktien ka jong blai kam sim la ang mo ha ka siti ka jong jaga pelnong ka benengkong ka dekat ka bakat lai na ba ya ublai om la ban pen syoy u bat pen syoy mo u yenu ru kum no kala ban long pat bau jisu ha ban mat ya ka jing sya pen syoy ka jubab ka long bau jisu dan ha ui ki arteli ki jing long ka jing long blai bat ka jing long brio Sispa naga sispa ulong ubelai ubela dan nadu kaba menengkong habala tha bat la penlong ikini ka perthai ong Yohanes kana ka benengkong dekat ka benengkong bat haju ka por ulong ru ubriu ubela wan syakni ka perthai ban syam ka jinglong do man arajar snam tam men syua bat dei yakni ka jinglong briu ka jong jisu ka bau satan ulawan ya ka ban pensyoyu Ujisu uladap ban yo I lupa. Ya ke ka ba ukon ban riu un sayat lang ba. Namar kata kum ubriu bapura ula syam haladi ya ka jengket kli ban yahat ya ka lenti jong ka jengsya pen syoy kenang ba un la ban yarap yangi habangi mahat ya ka jeng pen syoy babunjat. Ong nong tho ski Hebrew kal nong ka baar ka dekat ka bakat prau ong syai kum ni namar ha ka ba mau hi ula sya ha bala pen syoy ula kan ban yarap ikita ki bala pen syoy ngin ya pet ak ne por kum no ba ujisu kum ubriu umat ki lightly ki jingsya pen syoy ha ka riklau bat kum no ba usatan udang yai trai ro hangi ki banget lengba jong kini ki lightly ki benta ka jing pen syoy ka benengkong usatan ukta ka jing dan kam jong ka mek ka jong jisu usatan ulang ubastat adu kata-kata ulang ubashalak bat ubasyanti adu kata-kata terruma ban pen syoy jisu reu pek benia bat udah bisyar nakanu ka benta ba sedang ban pen syoy yeu nyoi yeu jisu bakum ubrio Hadien ba ula sya jenet sau po sngi bat sau po me ong kektien ka jong belai ula tangan ula sliang hadu kata-kata ngamut der habang ngapusan ya kene ka bentah ngamut der ya ka jing long jing man jong ka mat ka jong jisu ngam artatin eru em ba ula rai kho lasan satanggi sieng bat kisro uteli jong ula terkhong ka mat kam dan om syo
Lesi ke sini ke lahir kikmat ke sedang ban berye. But on ke health education begini ki symptoms ki sedang ban pau hakamet jong ubrio hadin life husan hadu sau posngi. Lada kim bam kim DAA. But hadin jong kata ki brio ki lak ban yap ler. But ki lak ru ban yap sendan. Daya kini ka jing dan kam jong kamet ka jong Jisu bau setan ustang ban pensyoy nang kong yo. Uyo i bau Jisu dan kam kerki ban yo no kloy ya ka bam. Naga ban ta ban pendap. Ya ka jing tengan ka jong u. Ki parmet bi ngi ket mau ha ka basdang jong ka lockdown. Naga jing wan jong ka khlam jong COVID-19 kala dan ka jing ka ba krau kum no bangin yo ka bam ka di haba ngim long shu ban let tre let ta kham tam mangi siginong kendong kala kata shibun gitu ki ba belah mensni bam ben mi we ai ngu yo belai balamba jong ka sarkar kala pen mi gitu ki scheme ki ba pher ki bala long shisha ka jing ker khu ka ba krau ye ki para mensim ki ba kodor ha ka ba dei ban yo ya ka bam ka di ka jong ki balang ki jongi bat ki seng ki bopher ro ki la kener ki kti ban le isnai ki to ki bedan kam ye ki jing yarap ki to ki por kham tam ha ka ba dei bat ka bam ka di namar ni snow tho sha ba ka bam bat ka di kalong ka jing dan kam ka ba hakmat jong ubrio basic necessity of human life. Usat tan ru yo i bau Jisu dan kam kerki ban yo jing bam ban penjak kata ke jing than ka chong u ulaong yo Jisu lara melong ukun u belai to hukum yakini ki mau bakin long kpu kenang ba men yo ban bam lesi usat tan hadin bau yo snow ya ka sur ka chong u belai ka bami na benang hadin bala pen baptis yo Jisu uni ulong ukun u ba i jonga hau bang snow bah usat dan ukwa ban challenge ya ka jing shisha jong ka jing long khun ublai ka jong Jisu lada me long shisha khun ublai hukum yakini ki ma bakin long kpu sisian perkhat ni snow bakata ka jing pensyoy ka jong usat dan ka long ka ba biang ya Jisu ba un pen pau ya ka bor bat ka jing la ka jong u bat ka long ru ka jing pensyoy ka ba snow di ban le namar ka jing tengan ka balah tenra ka mat ka jong rei Jisu yo i ya jing mut ka bana shalendat ka jong satan badu kan tat ban le ka ula phai shu satan badu long mem sim latep mo bala tho aka kitab Deuteronomy kal nang ka ba pra ka khat ka balai bam tang dau kpuhi ba un ubrio rei da ki ktien ba ro ki ba mi no ana ka shinter ka jong balai ngamut der bau setan nak kata kapor ulah syuang lengok deheng ya kata ke jubah ke jong Jisu ki parnget bi de kini ke ju ke bentakan ke bau setan utreiru hangi hagini kisni ki pamantah upen syoy yangi habangi dan hakalanat ka shipa ban pai se ke lenti ki bomdai namar jong ka jing dok ka jing kerdo upen long yangi bangim bansi ban thom ya ka sang kama ban kamai jakpo wat ki lenti bom ya dai kat kom kaman ka jong belai kum ki khun samla ngimat ka jing bom yo kam yo jam wat adien mangila pendap ki jing pulih ki kerdan ki bopher bat namar ka jing dawa ki jing dan kam jong kani ka mat ka jongi snosi ban ang bagi babon ki khon samla ki baklano aga jing yahat lenti ka chongki da ka bagi jet noi ka lenti bom dai ngap aga to ka thiem ka thok ka syukor ha ki jing sniu ki babon jat ki balong ki jing kedau lenti ki bau satan u kedau bat upen i yaki parnget bi tongin ken mau yo try Jisu ubadala dihi uladapan yahat lembai kini ka jing bat kum nu pen i hangi ka nuksa ban job kini ka jing bam tang dau kpuhi bo breun reda ki ktien bahro ki bami na ka shinter ka jong blai kalong ka jing thau ka bakerpang ka jong blai yo ubrio bau mla ban tang dau kpu re udai ban da ka ktien ka jong ublai kajing long kerpang ka badan hangi ubrio kadai kata ka bela penpau hau Jisu Kris Yohanes iwai ka ong hakaba menengkong uladan uktien bat uta uktien uladan bat ublai bat uta uktien ulalong ublai
Kaktian ublay ya kabala penpau janai haka long renyang ka jong utrai jong yu Jesus Christ kabamat kaktian ublay hau Jesus lengba dau Jesus kadai ban yo jaka haka jing ka jonga bat jong pi kadai ban pendap ya ka dok not ka batngan ka basliang ka jonga bat jong pi bangindup yo kata ka jing ka bau Jesus laang ngalawan bakin yo ka jing ka badak kerhai Dina kata kata bu nong rai siam mensim uang abalai hamitang hamihi kadok not ka jathat melong ka pukri ka jing ne jenjar me pelai Shushu uang ka mensim bajulang sudah ka sakma khlam dawai ban pensok ngam syam dalai lat ka jing it kra utrai tang ujisu uban pen kedang yanga ka jing ka bakhlam ka ktien ka jong ublay ka bamudro ka jing khlam ujisu ka long ka jing ka bayap wat ladangi ring bat ni penhiar mensim ro namar kata tu nginom syai usaitan bon penlengkum ye gicimut ye gicim perkat gijongi ha ka biya dei bat gijing dan kam jong ka do ha bangi mat ye gicing ringin ken mau Yau ken rahat jong yu beladai ban syak kini ka jing syak pen syai bengin ong da ka ser ka bajam yu satan bam tang dau kupu bau briu un we da ki ktien ba ro ki ba mi no na ka shenter ka jong play satan hadien bau la syaram ma kini ka jing pen syai ka benengkong syam la ken randian syam la give up dia la pen syai pat yu jisu ha ka jing pen syai ka ba ar dah ka ba ukta ya ka jemut jemperkat ka jong jisu ula syaram ha ka jing pen syai ka ba kta ka mat ka jong ukta pat ya ka jemut jemperkat ong ka ktien ka jong bleu satan ula lam yu jisu syaka nong ba ka ba khot bat ula bu yu jisu halor jrong ka dong jong ka temple bat ula ong ha ka dekat ka besan ka bahnrio lada melong ukun ublai peno ya la dia nang tu na jrong jong ka dong ka temple Bat hang ni ngi bau satan usat ro na ka ktien ka jong bleu ong na bala tho ha ka sam ka ba khandai phuai ka dekat ka ba khat wei khat a on ai hukum mi ki angel jong u shapang jong me bakin ra no ya me ki kti jong ki ba yo kum no me jen thot ila ka kjat ha uma hang ni yo i bau satan ukta pat ya ka jemut jem perkhat ka jong jisu open sarang open ki uskang yo jisu ngatep te ba melong ukhon ublai Ngatip bamedan ka bor halor ki angal habneng ban hukum yeki ban le eki ki ba mi kwa akwa ban yoi jisu ba men le kata peno ila dia nang ni na jrong ka dong ka temple bat sa hukum yeki angal bakin ra ya mi ban lat na gijing mensa paranget be jendala dei manga mapi ki badan kat kata ka bor ban le ngin jendala le penstat khnang bak ki wei kin yo i bat yo ya ro yangi dei snow it ban perkhat chapang utrai jung jisu uba wat haba udan ka bor ban le kumta ula kentat ban le kata ban ula jubab yo satan mem shim la tep na bala tho ka kitab Deuteronomy kal nong ka ban riu ka khat khan riu menam tenju yo utrai bo belai jang me meder bo satan la syuang lengo ada heng se sien pat hagni ke jingpen syoi ka baar ki parnget be ye teng ha ka jing yat lenti jong ka jing anda habala kentiu ya ka jing ka jong i shalor kumba kentiu yo jisu shalor do ka jong ka dong ka temple anda habang ilabet labiang anda haba ngila yo ka jing nang ka jing start ka spa ka phau ka nam ka buram ka jurong ka mensim sngolong kerpang bat sngolong halor banyaki wai bat kani kapun bat kapun kha ya ka mensim sarang ngisno ba kita baro kidai da ka jingla ka jongi bat ni kelat no ya uta ubalong uten rai jong jing kerku baro kaktin ubalai ka kran persya ya ka bakum kata ka jing snow ka jing sarang proverb khan riu khat pra kong ka jing sarang ka let aswa ka jing penjat bat ka mensim ba snow mang haswa ka jing kelant nyo i ya ka ni
hau Samson ngikan mau yo Samson habala kali u ko Samson hang no ti ka syong ka bor ka jong me u Samson ula ong ka bor ka jong ka syong hau nyu khli u jong u kelat ba u belai ulong uten rai ka bor jong u umat ya ka jing keland umat ya ka jing yang Jisu ladap ban iu ya ka jing temu ka jong setan ban pen sarong yu ban pen kiu skong yu da ka bau keta ya ka jemut ka jing perkat ka jong Jisu bat ula kentat mardor ban le ya kata namar kata ngi hab ban husiar ya ka ni ka benta namar kata ka wei ne ki atiar ka jong setan ban pen syo yangi da ka bau keta ya ka jemut jing perkat ka jongi habangi dan haklear do jong ka jing Kawai pat ka jing shisha ka bang yoi na kene ka jing pensyoy ka baar ka long bau setan lembat ki nong bot ki jong u kin persyang ban riam yangi da ka ktien ka jong u blai na ka benta ka jing mut basniu bat bari jong ki kin yele ban penkesan ye kin ya ki jutang ki jong ki da ka ba ki sat na ka ktien ka jong u blai ban kreng yangi ki bangat syaka sam ka jong ki kilong kita ki suri kop sni lang brat kiba kop ya kedor ke jing long riu lain re kiba len no pat ya ka da ka bot sianti beri ka bana shalandat ke jongke kum ki khon jong ka balang kum ki bangat ni haban long kiba husiar na ka ba kum kini na mar ba kini kim salia ban rong na ka wei ka tengkong yeng sya ka wei pat ka tengkong yeng ban yalam bakla ki bangat ban pen bakla no ai ka jingat ke jongi Hakiwe pat kichingat ki basyong pher bon sint ki pen kulmar ka jumut jumper khat ki jongi ki bangat namar ka jimbom la ban te lakam ka jongi ye ka jumut jumper khat kabla sya lutie ki jing hikai jongki kalam no yangi bangin le iki blong persya ya ka man ka jong blai mari ki jing hikai jong kapalang dai namar ka ni baka KCP sinat sakni jongi hakni ka senam kala penmi ya kato kakat kabade syapang ka jing hikai ban yarai ki khon ka balang na ki jing hikai ki babakla baladang bakla ro kum ka balang jong phi hangni phila penmi ro e ki kat bat ngila yo sngo bun sin na ka jing kran na ipustor ri jong phi ba ai ka jing hikai yangi ki khon ki ka balang hakabiya dai bat ki jing hikai shong ten rai iki bela pensyong nang rem kat kum ka ktien ka jong belai ka jing tmu ka long ban pelat yangi ki khon ka balang na ki jing hikai babakla babon chat bon rukam ki ba mi na ka por sya ka por ban yarap ru yangi bangin sngo thu khambai ki nong rem ba ka balang ka yen ba ki jing hikai bas kham ki balong kat kum ka ktien ka jong belai namar kata tu nginom sya hausatan ba ki nong bo jong u bakin keta ege jembut jemper khat ki jongi bakin yo ban lutie yangi hagi jing hikai ki babakla ki jong u hadin ba usat dan ula syara ma jing pensyoy ke baar syam lakan randia handrai kum ba ong ka ktien lai sien lai wat ula pensyoy pat yo Jisu ke jing pensyoy ke balai da ka ba ukta ya ka jing long jing ka ba kenjaman sia ka jong Jisu ulah syaram ha jing pensyoy ka biadai ba jing dan kam jong kamat ulah syaram ha jing pensyoy ka bakta ka jing perkat jong Jisu ha jing pensyoy ka balai ulah kata ya ka jing long jing ba kenjam sim jong Jisu ong ka ktien ka jong blai usatan ulah lampat yu Jisu syo ulom u bajrong bat ulah peni ha Jisu ki hima ka perthai baro bat ya ka buram jong u jong kiro bat ulah ong ha Jisu kini ki baro ngan saai hamil ada mendam bat mani yanga ngio i hang ni bau satan ukta sendan ni ka jingam ka bakan jam sim ka jong trai Jisu uklat bau Jisu udai utrai jong ki badan habnang sejrang badak ka khandau setbian umudder bau Jisu longkum u adam bat ka ki bangap ha jing pensyoy ki jong u khilai no nanga meu satan la dumak u Jisu nabala tho aka kitab Deuteronomy kang nang ban riu ka khat lai men mani yu try bo belai jong me batang yu hero men syakri ki parunget bi
Kawai ni gijing shisha ka bang yoi ka ni kisni ka bamanta. Ka bakta ya gijing em ka bagan jamun sim ka jangi ka long ka jing bon kam. Ni em ha ka parthai ka bon kam hadu kata. Ni bon kam ha ka banya be e ka jing nang jing start. Ni bon kam ha ka banya be e ka kamai ka ji ka jangi. Ho ngamut ban persya e kata. Mereka mengasiap ting ka long. Bayo ka jing bon kam ka jangi. Ka luti no ya ka po jong ka jing slok ka jing ibat ublai. Bayo baka kejap no ti suki ka jing ya tai ka jangi bat u. Kabang siap ting ka long bai ha ka caka ba mangi ngin long ki kenran halor ki kam ki jam ke bangi ngi trai. Penban ngi long ki mrau hapo jongki. Ka information bat teknologi ka ai sibon ka jing mentoi ngi ukon ben ring ya kran ya kata na ka po ka por. Rei kate ka khom bat ka penong mrau ru iki babon hapo jongka. Ha ka bak hambon ka por ngi sngo tenat ban penlut bat ki ban ya ka ban selok bat ublai. Yang melani gijing shisha bagi ni kisni ki ba mentala penbon kam ki khon samla. Daki social networking sites ki baper ka Facebook ka Twitter WhatsApp Instagram ki games bat ki wai. Bat kani ka penlong ingi ha ka baka phia e gijing em ka jangi saki kamera ba marwai jong gijing em. Ngila snow tenat ban long marwai. Ngila long individual, ngila long personal. Ngam tep yo ir dem saya kani ka wai pat ka jing shisha kini kisni ki bamanta. Baka jing iet ka jongi yaladi kala khamjur ha kini kisni ki bamanta banya ka bajudan baro iskata. Kala dei shisha kata ka jok ka ba ki ru start jong kini ki por ki ong bangi em ha kata ka jok selfie. Ka jok ka ba ki brio ki iet yaladi. Ki nyokor yaladi. Bagi kentiu ila ka jong ka malade ka jongki. Ka jing bun kam ka jing ya be ek jong kani ka to. Ka jing kentiu ka jongi ila ka jong ka malade. Da ka ba ngikalat no ek wei pat. Kilong ki atiar ki barat ba ki jong satan ki ni kisni ban pen phai no ingi ban divert no. Ya ka attention ka jongi. Nakaba syakri ublay hagdo anot kaba shisha. Abang inda yo ka jing syam mensim bat kabor bat ngin ong kilek no nangi meu satan. Nabangin mani ngin syakri tang yo utrai bo ublay jongi bat tang ma u balong u kenrat halol jongi. Ki angel habnang kin syat keman da shisha. Tengah soalang ba unong roi syam mensim bat ong alimi bakam itenat yagi jing tau belen ba ale syang do aga do not pen itenat rayanga pen kloi kenrat ngala iet yame khadu ka jing keli ka long kumnongin le bangin yo ka jing kot jing kya ka bakenja kristan kidan sibon kilat bangin yo ka jing kot jing kya kaba kenja kristan kum dah kaba duai dah kaba iet ban kius ke yeng kaba kentang ke chongplai ban ya selok bat u handre ya kani kapor ngakwa ban bantang ya ka wei ka benta bat kata kalong bangin iet ban puli ke ktien ke chongplai uji su pen i hangi ya kalat kalenti ban ya le persya usatan bat kata kalong dah kaba usat na ke ktien ke chongplai pitharai uji su mla mu ban ya le persya usatan dah ka bol ladi ke chongu ula lada umand balipat uhap ban sat na ke ktien ke chongplai kadau kalong bau jisu ladap pan yo i lupa ya ka jing telat jongi ukon benriu ubatang na ka bor ladi ka jongi nginam la satya ban yele persyayu satan namar kata daladi ukedau bat upen i ya ka atiar ban yele persyayu satan ka balong ka ketien ublai namar kata ngidan kam ban iet ban puli ka la kesni namar ka long tang maka ka jing dakhli ka jing pedem bat ka wat lam u mensiam ong absol po tongin yo ka jing syam mensiam ban ya solang bat unong roi sam hakat sam ka basis pak khat khandai ka khat ka bakhandai punyo bangin ong akan no nga iet ya ka an ka jongmi ka long ka jing perkhat jonga
baro shisngi namar baka ketian ka jami kalong ka syarak iki kejat jonga bat ka jing syai ya ka lenti jonga haga ketian ublay la dan lut ki jubab na kebenta ki jing ki bangi kendu haga jing em baman ka sngi ka jongi habangi dan na ki jing ban khia jong ka jing em Ujisu ang tuan hanga pi baro ki bathat bat ki bakhia ka jengket dengan penjam ye pi habangi dan habrang ki khuslai syapang ka kam ka jam ujisu ang wat khuslai la ka jengem ke e ka ba phin bam lane ke e ka ba phin di lamne ka met ka jong pi ke e ka ba phin kop na ba ukpa jong pi ba habanang utep te ba pidan kam mikini ki rai phin ya wa chwai ka hima ublei ba de ka hak jong u ki baro an sa ai lang tam hapi habangi dan haprang ka sngosi ka khuslai jong ka jingem ujisu ong wat ki khuslai na ka do nut jong pi tong net pi hau blai tong net hangaro habangi dan haprang ka jing bom sok uong yengi ya ka jing sok ka jong nga ai pi om kumba ka perthai ka ai nga ai manga pi de ka ba sngosi ban ong ka long bangi dan kerhai ka ktien ka jong ublai ha ki ying ki sam ki jong ni dengan syap tieng ba yo ngim tip dan ayu hapo jongka uamas uang hakal nong ka pra ka khat ka wai hakmi ki sngi ken wan ong utrai ublai bangan pha ka jing kerdu hakari om ka jing kerdu pu lamne ka jing sliang ya ko hanre jong ka ba yo sngo ya ka ktien ka jong ublai wala kata ka por kampat sempat laja re habangi pet akini ki sngi ka bambenta ngidan kerhai ka ktien ka jong blai ki ying kisam ar lai sautali ki bible ngidan rengidan pat ka jing kerdu namar pengimbang ban pulih ya ka kani ka sngi ka bekerpang ka bible sandi ka khat yang abat ye fi babangin la ban yele persya ya usatan lamat ki nong bot ki jong u ngidan kam ban pulih ka ktien ka jong blai namar ka longtang maka ka atyar ban job ye u bat ontang kata kalong ru ka jing bam ka ban pensan yangi sya ka jing long jing em ka badap pura hau Jesus Christ ka jing san ha ka jing em testan da ka jing tep ka ktien ka jong blai ka long ka jing san ka badan ya ka nong rem ka baskam bat de ka ni ka jat jing san kan ka bala penlong yu jisu ba unang kra ka jing start bada ka jing syampang ong Lukas de kani ka jat jing san kan ka bakam Mary ka kelat no ki kam ki jong ka do ban shong shipor ha ka jat jong jisu ban snap ki jing hikai ba ko do jong u namar ka ktien ka jong ublai ka long kum ka jing bat ksai ya ka nong ram jong ka jing em bat ka jing het kristan ka jong i bat ka long ro kum ka kenro ka baskam ha ka baki som ke ba madeng ki jong baman ki namla setia ban pe lengba Ublayun kurku ya kini kecing selak na kebentah kepuram kecang u. Amen. Ini pendam kecing tuai. Kublay ku kupa jungi ubah neng. Ngai ngu yami ku kendrat bamlakran hapadang jungi lembaga ketian kecang ma. Ngituai atrai ya kabamen-syan penskam. Bagani ka kubor ka ba usyakri ulabat aga sing telat ka jong u kan dalong shisha usembay uban hap haga lengkha jong ki do anut ki jong ni kan dapan mi uso ubalai po ban ru po ban ubashis pasha ba bangin mi na kini ka ying ka bagantang ka jong mi atrai ngin mi rengkat bat kini ki jing kerku ke mangli oma na ka khat ka jing snai ka jong bangin em ngin ya ala ka sni rengkat bat ka ktien ka jong ma namar ka kteng jisu ngapan amen ngat ska mo blai yo ban kerku ya kini ka jing mani ka jing syakri ka bang liyo ban pendap lamba jong kini ka chan me tongin mi na kini ka yeng ka bakentang ka jong u rengkat bat ki song jong ki jing kerku ke bang liyo mat na ka khat ka jing isnai ka jong u ini penwai no ekini kecing meni kecing syakri kecing yo blai da ka bangin ya solang kecing wai ka ba shispa lai powai shispa lai powai bat shispa ar khandai na ka kecing wai ka ba khamrem kecing syai bat ka bor bakrang ka long ka ktien ublai shikan no em kamla bandu da shisha kan sas kham ki kular jong ukum ka sngi da lai lai kem lakhi shikan no em
kan la cha kaktin ublai jongi hadin jong kene kaching ruai ngan sekerpat I pastor jongi pastor London sim in sabu ha ublai kaching duai pan sapalat go de kaching kerku penwai kaching ruai ka bashispa like way Shine ban kam born background kam long kaktin ublay siken no em kam labandu da shisha kam saskem kaktin katin Buk pau jengi babening ngai ngo eme namar kejing don rekat kejome lembat ngi kejing alam kejome ki benta baro jong kejing syakri kejing eme ban ngi nget kilong ki bapediang ona khmat jong me kotrai namar ngi ai lut baro na do tenrai ka do not na ka benta ka nambat ka buram ke jong me ye kejing ruai kejing pule na ka htien ke jong me kejing duai kejing ai kejing iska kam ke jong me baro ki benta jong kejing syakri kotrai Badru ya kejing syashkor ko khubo na ktien ke jong me ka ni ke sngi ka balong ko Bible Sunday ya ka bor ka ktien ke jong me ko try kan ran bangila ban job e kejing pensoi ko bolo job u Jisu bad bangin om de ki pat henre da ka ktien ka em ke jong me ida duai ngi de kerpat men ker khu ba ka ni ko khubor kan yo ban sambat ban so thiet haki jing em ki jong I wei pi wei bad bakan Trai pelaru hakiwei pekiwei ki long yang long sem hakabalang ke jangi bare kiwei ro ngai ngo ime na kabentau syakri bo kordor bambela walama pedeng jangi na kabalang mau senram syakabalang mau ro ko trai udang long bedang samla ngibu ti u hame ko trai men pelong u syakri bo kensai un ri khoj ela ka jong ka jing im un so thoi ka jing krau jong ka jing khot ka jong me unom ya khle ba kanu ke ai ka balong persha e ka mon ka jong me Renu pastor ngini iya ka lawai ke jong u ka ba pernai ke jing syakri me haka balang ke jong I bat hang noang noro ker khui ke ba wan lang ba di pastor ker khui ke hieng ke sem ker khui ka lawai ke jing syakri jong Reverend PD Shangpliang ngai ngu ime ko trai ba me asngo ke jing tuai jong I ye kini baro ngi pan ngi dem ngi ngu ngi pediang haka kerteng ke jong trai bat unong penem jong Jesus Christ ke jing ai ke jong Jesus Christ bo trai bat ke jing ba ke jong blay bo pa lembat ke jing selok bat hyang ke jong men sim khoi ken yai long ken yai sa rengkat bat ngi rengkat ba kiru ngai ru keleng setlak ke ni ke pertai manta bat syukur ki arta bam jukut ru amen